Nadu mana P1? Ngadang Shuan. Dang menta P1 sya India? Ho oit. Shano ka bike jong P. Ha khmat hang te. Kane ka bike jong a. Itinat bha ka bike jong P. Hoit. Kane kadai ka umyam. Kamut ayu umyam? Ngam tip P. Hebha kane ka umyam mo. Hoit ka hebha. Labun sian sa P1 siya ne? Dang mentahi. Ani ka jingit tinat, sngew bha sa shondu sa yanga. Kumno pisngew ba P1 siya ne siya Meghalaya? Nga sngew tinat bha ba P ialam yanga siya kineki jaka. Pila dep ya thu ne ya imei ipa jong P ba P1 siya ne. Nga klem ya thu yaki. Fim tiang se, yo kin maya P. Banga iit ya P te. Pinut ne ban jom nang ne. Hoit, P pat. Ngaru sa jom no. Jom shwa ma P. Ngin late no siya ying, ba pinyo ba niya kynduh imei jong a. Kabyang. Alekiw no bangin late. Na pi shisha ngam la ban ngai
buat ia yang atang marway it yang hadu kabakut kajing im jong pi Pei changa ngashong ha Blangsymmoh ulap ha ban kit yang Here pio pay 8 bait hap inga ai tilot am dan shu ai ban kuria hilang kacing ang no jonga jonam dan itang yati trong ý căn nệ chu nông tăng bắt phi ngà xem ca chính sọc phi long ca chính ít ca ba khao ha ca chính im trong ngã Kane ka ying jongi Wow kajing itenat kaying jong pi May ngalawan Kai kane khun Kasina kasamla jong amay Kublay sina Kublay Sina ki kmie ki pajong pi ki aklain em Hoit ki aklain hi Pidang pule ne kumno Hoit ngadang pule graduate Oh sngeu tenat kata Pi sa sha Nga na Korea ime ipabat ngangi sa sha Seoul Ani na Korea dakai pi wan shane Nga wan da ka flight Thit kumno pi itu ya kasina Ngi itu lang ba ka Facebook mo sina Hoy, ani kejuk menta, nak kawai keri syakawai ruk ban itu. Hoy. Fidang ia syong, ngan late no ban shed no menta. Tu May Sngeu tenat imei jong pi. Ho oit yang ini alait no siya kamra jong nga Kat no nga sngeu kemen haba nga iyo ban yadon rengkat bat pi kumne. Ho oit nga ru Pit mang ne em ya imei ipa jong pi Ho oit ngat mang, tang bangam sngeu kwa shu pi ban late pai shnong. Balay film receive ba phone imei jong pi MP banga sngeu thai. Teach ngatiang yo pin shed kelayanga. Sina wat tiang nga iet shisha ya pi wat ladangi a pher kariru nga kloy ban but ya pi Shimkhun kane ka shapi. Sina, kumno biang shinihi ka sha? Ho oit bang shisha ka shapi. Shano kito ki khana kilait na du mane ring ka phone jong ki kimpik nia kila thia dang katapor Shano ki ia late da kapor miat ru
신아야, 어디 있니? 왜 이렇게 전화를 안 받니? Sina is went out with my son. He is her boyfriend. Are you her mother? Yes, she left home without saying any words to us. Where she is? She came here in Shillong, the city of Meghalaya, since 3 days ago with my son. Is it Meghalaya is the state in India? Yes. I thought there is someone kidnap her. Don't worry, I am the mother of her boyfriend. I'll take her. I want her to come back home. Okay, I'll try to make her understand. Thank you. I miss my daughter so much. Yes, I know. If you want to meet her, I can give you my home address with my contact number. Yes, please. Okay, I will send you through message. Thank you so much. Uf, ki khanna manta kim kheng ai shu. Yala ki khmie ki pa. O melakhie, kasina kadang thia. Ho oit mei. Thi chale hang ne ne, ngadon ai ban ong ya me. Dene emba me ba Part-1 ya kasina shane na du Korea. Pet kun shane kasina kawan ya kendu bat me. Kashu pet na yeng klem ya thu ya laki kmia kikpa. Metip em ya kata. Ho oit mei. Ngala yo ban ya kren bat imei jongka. Ngala ya thu kasina kadon shane. Ila pha ya kasina ba kanwan phai sha la ying. Mei ngam la banjangai na kasina. Omdei ba nga khanglat ya kajing e jongphi tang ba kasina ka hap hi ban late phai. Namar ba kadang hap ban pendep ya kajing pule jongka. Mei nga iet shisha ya kasina ngan salait no rengkat bat kasha Korea. Kun la dami iya nga marway mano ban peit ya nga bangala temen kumne. 신고는 하셨어요? 네, 경찰이 소식이 있으면 알려주기로 했어요. 그 애 인디아에 있대요. 보이프렌드랑요. Boyfriend? 네. Did she receive your phone call? Her boyfriend's mother told me she is in Shillong with her and her boyfriend. What should we do now? We have to find her there. Okay, call her now, one more. She didn't pick up the call. Okay, you contact the office of the Korean embassy in India. We will go to Shillong tomorrow. Sina balay piyam. Balay ba phone imay jong pinya. Teach nga iyat shisha ya phi. Ngam kwa shu banjangay na phi. Ho oit sina ngaru ngam kwa banjangay na phi. Sina wat iyam shu lada sha imay ngan salit sa rengkat bat phi. Em ngam kwa shu ban late phai shishnong. Nga kwa bandon rengkat tang bat phi.
Phiju ya lek kai football ne em. Ngaju ya lek kai tangha kapor bang adang rit. Balai mentalas dang jai tu nia. Balai jia ayu. Ngam tip. Shu balai fi kem yang ye. Balai fi kem ya. Mian hai nai sarang. Jebal uri waham ke gajah. Balai jia ayu khun. Shna kasi na. Sorry kong ba nga klem pentip shuangi wan shaw ya kasina, but kublay shibun ya kajing athu kajong pi. Sir, please release him. Thank you. Tis ngeu pa kun wat om iam.